Kapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Dkhot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki Dkhot jong akan huon shot All Meghalaya Dancers Association. Hakar pesan tuk yayong arajar punril, hapo ke jenglam jong President Kitbok Thaba. Ki lalit penyepet ke Phlim balai kerteng Michael arajar punril film kebedai ke jeng tuk hana kebebenia Jepang ke jeng im jong Michael Jackson kebelah tho du John Logan batla direct du antwa fugwa. Berang itip bo Michael Jackson udah nong tho jeng ruai nong ruai bat nong shot nari Amerika ubla pau hasatela ke perthai. Kini ke Phlim ke dairu ke sawang ka bat kisur jeng ruai jeng tem blepin syong kun shu de ke jeng pin khimet jo Michael Jackson blepin pau nam ya ke moonwalk. Kini ke Phlim ke rayat minta ha Galeria Angeli Cinema. Janmit ko manta ni dan hang ni ki student ki ba asyat ki por ko menswa te ni dap ka jing sung komen halor ka jingla ka ni manta sini ban yo wan pet ya ka Phlim jong Michael Jackson te nak kan hun jong ka All Meghalaya Dancers sen balai bangi sabu yang ni logo jong ka All Meghalaya Dancers da logo jong Michael Jackson nomor ba itip ba ka jingmut jong Michael Jackson ka kentop lang ba udai nong ruai ba nong shat te nak kalian ka logo jong ka All Meghalaya Dancers ngibu da logo jong Michael Jackson but ni ju kan tiu ya ki nong shat bat ki nong ruai kom ba Michael Jackson ruai bat ushat ru ha ju por tengi ban ra ban bu ya logo jong ka All Meghalaya Dancers da Michael Jackson preng bat nasai ki don ki nong shat bat ki nong ruai te komen kan mau kendian ni don wei urang ba samla rong ba ba bultar khar kongor ba na po maulai nong lum dei nong shat bla pau bha apo ka jela ki jungi bat ngilatip u kamu Michael Jackson Meghalaya bat ladan lu ka album ka ba Dkhot album mano te ka dur jong u long tik ku Michael Jackson jen ba la itu ada ki beri ke banabar name ban pen spread u la ban yo sim benta tang hapo Mumbai bat Delhi kamot ki beri ku la ban itu u bat ka dur jong u ku Michael Jackson henai ba susi kalong ba ki por manusia umdan masinti umdan bakersyan u tu sakut no haju umdan nanti te wat hakiri isnem bladab sim ladan su akla pathai laklat no ngidap daga jing susi na manajung i henday kum kadak iwan hang ni ban pen kenal biang ya ka gom ya Michael Jackson history ban ngakan mau ila di ru ka por ngadang red mo aki isnem ki bedang kena ki ba hapo isnem kendai pau ai pe ngadang kena imei pa i pentiet yang ada ke VCR mo VCR tang bangan yo pet ya Michael Jackson mat TV Panyok Peit teng mensua ni judi pet ni ka film Michael Jackson bangim dan TV teng yo ban pet tang nak liru tang bani i ka jisat jo Michael Jackson pe ang ni ngidan bun ha ki Michael Jackson mo keleng bun ha ki Michael Jackson mar ni ban brom nomor ka nong shat ban kong tam de Michael Jackson pe haus nam siajar kandai spak kap saw la recognize ke breaking mo dai limba ka jisdang jo Michael Jackson but house nam siya kanai spa proposal la recognize ke breaking mal Michael Jackson de breaking dancer por mensua ha kini ki arja khat ara po Meghalaya kilami ke Michael Jackson group ki bangi Dkhot ke MG Shillong ki bana kan huon khasi incredible boys ki bana po malki kini ki kena adik sistem arja khat ar kila pau ha kila le keleng kum ki mesulong keleng kila le hadien makhadu ba umdan nanti ki baken mi sekmat baken thiet keriam baken travel baken ya sum seneng hak tu por bi ki pa ki lapan du mesim no bat ki bangse ki hapan bare no haka bela keleng ban pentap ru ikai ngasem te hani kapor ngi kendu bang sisi ngi dak jing kemen ba ki kentu biang bat ngi kermen ru ba nakelen kasi incredible boys mo ki ru jong pi meban kin nang practice chu piru pina praktis chu bat ni kintu ru sa government ba
kadi ban simkhia ha bai dei bakani ke bentan namang ha kisnam baladat arjat fly ngi ada pha ka jingtho sepo kami gelia tourism ban including ya kani ka dancing hapo kami gelia grassroots namar ya ga grassroots hi all mi gelia dancer kelas dang lo du sinema hajar ban ngadap ai jingtho ban chwa nei ni simya yo ya taka ka data sangi bat nginget scam session pat ngin pha ni ba chithi biang ni ba timothy di sira bat sai director jongka tourism ba in sim biang sai kan ni jing thok in pha session ba in bishare kan ni jing thok ai ba kalat ni khina ba kin yo rung ha ka ni gela grassroots krang ba kan long ka lat yo kam yo jam jogi kon samla ba ngai i ba ka jing long ka jing man jong ba mentang i kon samla ki la ngop ki jisni ba ki ba har kom ba ling ba kan ni ka platform ngathrai kan long ka we ka income ka jong ki khina ka ri ka employment kin yo ban don hak tu banta wala la yung barit endai ka long ji khu pat na juki Hey, up, ruko. Shwa ba fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang bala pendon kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, Phlim day pat ban the shanala ne ban thang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang sya ka biodiesel tinamar kata lemba ka ruko ka kot ka khya par kamaryang ru kan umkta sho. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Dkhot ka snong no ngi kwa yo sngo bhan ka snong de Dkhot ka layat tikila pen sngo hina snong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi kan we bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha jalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led shaki locals, 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that, ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni shua ban take up yung project day ban su thu bakla habang warra yaki investment habang warra yaki bakum kini ki project net yang nga opi ka ba khaddu ka jing mantoy kan long yangi ki kon samna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.